sa South League ke bangi keren padu governor kebening kong kedai ko mangitip di kajala ka jongi kalade kajala ka ba ka jingjele jong ki kam khai drugs ki kamedi drugs ba kumta ter bat ka we ne ki daw ki ba pelong ba ki kun samla ke jongi ki ngop ho drugs kadai ka jing yo sok pala yo drugs ka jing sok pala ban penpoi yo drugs chakani kajala ka jongi lembah ka jingjan ka jongi ya kata ka golden triangle ka bangi ong lembangi jingdon ka jongi ya ki national highway ki ba connect ya ki way pat ki jala sang ni se Shillong ba ki way pat ki district jong ka jala ka jongi ka way ne ki jingdawa ka ba seng kala de ban penpau ha ki por ki ba rahmat kalong ba ka ministry of home affairs kadai ban bu ya ka zonal office jong ka narcotics control bureau hang ni Shillong ka jingmut hi kalong balada ka NCB la ne ka narcotic control bureau kanda na Shillong kan la ban coordinate bat ka state police kan la ban coordinate bat ka customs department kala ban coordinate bat kiwe kita nak terikam ki ban pet ban penti kena ban khanglat ya ka jingrung suk palat jong drugs ya ka ni ka jala ka jongi jen la da drugs umpoi suk sa ka jala ka jongi ki kun samla la ni ki bri ki bangop drugs kinom yo drugs ning yo i kai ka baja kumba kalong menta kham tam e ang po Shillong bri let thit drugs kinong thit drugs kumba thit jing thit ki ru pat ba na ki dukan na ki namadan bakum ta tete tingingis ngo balada kan narcotics control bureau ka zonal office ka kan don hang ni Shillong kan pen kham no kan yada na kata ka jing lan ba ka jing wan jong drugs syakani ka jala ka jongi kata ka ba ka we ka benta ka ben sa ka we pat ka benta ka bangi kren bat